Shubor na Khlem jong unong san Hima. Ka kinhun Ïalehkai under 15 boys jong ka Mawtneng upper primary and secondary school. Kaladu Shisandon ban Shimenta ha 64th International Subroto Mukherjee Football Cup arajar arpusan. Hadian bagi board punya jong ka lumpung kilalap makiladan hadu Ngut ki Tnat ki balapalat ya Jakarta balabu. Ki khobor boleh lum ki yatho bakani ka lumpung menta usnam kalalong ka perking bha ya ki karta jong ki khna khnang bakin amdan na pleng jong ki balayaw karta. Hendrai wat hapdeng kini ke jingper king kidang don ki kinhun ki bala pendrung lang de ki khna ki bala he karta bat kani kelawan ra ke jing e ke bakraw ki bot penyat kumba kalong minta kani kalong ke jing sa kan mau shirta ke jila hi bolo ka wei namar ka Tnat Ïalehkai jong ka sol ka jila kam shimnala ban bishal banya ki karta jong ki khna bat de ne kani ka daw ba school Mawtneng ke banari boy district kalahap bandu e shiminta shisendan hadi ke lumpung ke bala pendong ha bengaluru. Hagajing shisha ka Mawtneng ka balmi khmat ni ka jila ha ka under 15 boys hadian ba ka khur ka namla adu ha ka state level Subroto Cup kala dei ban shiminta ha ka atrik unai luar ha arpusan persha ek kinhun ka bana Gujarat hendai kani ka kinhun kala ha ban wan phaino ashalayeng ringkat ka jing diaw minsim le thu bana pedeng kilai pusau tuli ki kinhun arphoi tuli na keleng jong kari India ki bala sha weng no shisindon na kani ki lumpung namar kila penmi de ki khna ki bala yaw karta.